kat banang yai batlun kisni kisna mi ui baki nong jungo kai perthai ki tu syaka ni kejela jungi manwan pek wan jungo ya ki jaka pek kai ki ba itnat bat kal air ka ba pengat kum syaki thain sora ba kum juru syaki thain penusla ka bodon ka maulen nong bat ki wei bun sien haba ki nong jungo kai perthai ki wan syaki ni ki jaka ngi ui ki duna ki restoran ban pen kre ya ka bam na ka benta ka jongki kham tam ki ba sunat ban bam tang da ki jur bat dei ha ka nyu tarek unailar araja arfulai la pli ya ka wei ka restaurant ka ba kerteng ka Moonlight Wayside Amenity Food and Stay kabadan halai lengkot bala penyai dai kong hun mana kani ka restaurant ka penbiang bat ka syat thik tang da ki jur kat kum ka jingkwa jong ki nong bam kani ka restaurant kala biang na dong syadong ha ka kamera syat barengkat ka jingkhui ka jing suba bat gidan ru ki kamera ki besyongkai pungat bat kum juru ka phalau ka badak bek sentiu ki skut ka jingdon jong kani ka restaurant ha kani ka jaka ka nyarap shibun ya ki tu ki bakwa ban bam namar halai lengkot la sutu baka datang kan di ka restoran kaba ai ki jing syakri kaba biang na ka benta ki pai ba kham tam ki nong jungok kai pathai ki bayai lemba na kan ni ki jaka ba le se ka long ru kum kalat ai kam ajam ya ki khun samla ka snong hapadon kum ki ni ki jaka bat milayo ka tu kan ni banyakran lemba i try jong kan ni ka restoran na ka liang i try ila pen sngau da ka ba ong Kami syam ngai mo ayo play bola play ni kade galat kalenti dunia banyak penyiar ya kade ka restoran ka kerteng jong kade ka restoran ni kade Moonlight Wayside Amenity Lounge and Vegetarian Restaurant nga kumi try jong ka Moonlight Wayside Amenity Lodge and Pure Vegetarian kabadan halal likon kuat bentuk IP barang ila play ya kan ka restoran and lounge jong ni aka hinyo terik benai Agus arhajar apply kani kamdei tang ka restoran ka deiru ka lounge ya kani ni play na kabanta gini ki tourist ki bawan kai te pat ka de ka restoran ka ban ka pure veg restoran ka ban nim ai do ven ni play kani ka restoran na kabanta ki tourist ki bon ki tourist ki ba kimbam do te ki kajenjari ki buma pa kimbam do biki hap kajaka babu ka ki bikin yo tingi pliru ya kani ka restoran nakabanta ki no shong shnong jong kani ka jakaro penin ai kami ki mun ka bangi pli kani ka restoran kalong nakabanta ki tourist ki buwan yat guys sa kini kithan ben usla dauki ki maulan nong namar ba shani ki duna ki launch ki restoran ban on khamtam mai ka pure vegetarian dan te kani ka restoran ka baning kong e bangi pli ka restoran ka bangim ai do ni ai tang do chor te kan khampen sup kani ki tourist ki bawan ya kai kina ba kini akaya dan ti jong ki thangan khamtam e akaya ka yang kamit ka yong mo te bat sawe rumi ai kuble e kinong shong shong hangni patani beshi bon
iwe na ki staff jong kani ka Moonlight Restaurant and Lodge. Ti ka bani kom ai nguyo play ba len ba ka jing dan jong kani ka restaurant ha kani ka than jongi ha kani ka chinong jongi bat kadero ka restaurant ka ba nang kom kani ka than jongi ka ban long pure vegetarian. But kawai na kichaka banong kichaka siyang thai rani ka chaka rest of tourist ki bawan ka kini kitan jungi shani namara hakini kitan jungi padan ya kum gani ka restoran kalong kawai ka ching mentoy na ka benta jungi ginong shnong jong kani shnong lani kon dong thuma jungi namara haga chaka bagini tresha kiwi kichaka hilayo kam na hangdi. But umdero tang kacumentoy jungi kasno kumcuro na kabantaki turis ki bawan sa kini kitan namar kani ka Moonlight Restaurant kani ka pure vegetarian.